Kinong kit kam joko blok NPP da kawai kasur kila manjur ban penyeng biang yo ba fanten la kadong kum uker tong ke NPP ban airing ke election MDC na laj umkra constituency. Uba fanten ula penpau ika jing ngokmen ba kipat ba gidang dan ika jing shania EU bat umla ban kentat ika nikarai ke jong kipat ba kidang kwa EU kum UMDC. Uloong bahakini kisnem ki baladap kum UMDC ula tre shibuan ki kam bat kipat ba ki UI ka kam ka ba utre ha ka ba charjar. Haka jinglong MDC ulawan ra isibun ki kampen roy haka constituency but haka district council ru ke NPP kalali isibun ki kam ki babha. Ulaong ru banadu ba ke NPP ke yalame ki EC haka KHADC kila don sibun ki bells ki balapas but bun teliru ki balalong an. Haka ju kapot ula penpau ke jinkerman ba haka ni ke election ke bansawan kipat ba ken ai ke jinkershan ke bapura ya u but ula ken turu ba kipat ba kem dei ban sha ya lambakla. Nakaliang ka blok jungi karukom hi bangi jule ki election ki bala debru miju yeslok sobat ki tim jungi bangi ju khot ya baro ban pen karai kan long kuno te ngasuk ben ba na baro ki iwan baro hi ki ya minjur ban penyang biang danga sa sisien na ka blok jungi na ka parti NPP Sukmen bagi dangdon ke jingshania desir bangim jukam peni thani kam bale ngile jarjar ngai kemen ba ak jingle jarjar jongaru tidang i kam ki bapha mangale yaki development ki banga ai yaki personal jingerap ki bir apa ki don keno jinge don bentar ki akayap kaim kapang kasitom lu ngala ale balna matkit lang namba lang wat lang amla sibun ko misin deng la persangkat kebala borai ni indusnem apede ba hakam district council lu ngila ele bun kilai i wat la kum dakpau thana media manga kamtam len ki kam ko ba adu bangiwan isi ki bills ko pher ngila kilai pas aka jingaton jungi aka district council kamtam bangi snai ki an pro ki an matang i makla urlong lut apa bangi form isi mangi nilai don kita ke target ka jingelam ke NPP kala bun ki kam ko ba na ki lan bil mentang nilai itu seng samlai ki seng long kmi ki bil ki jungi la an lut kita ka di ko san menyakan ke development le la bun ba ki kam ki bangi le nei ka su long ke jingblin ke jonga bangam ju khot than ki media ban yalam leng ban pen i nani ban khot khap ribon chat leng dai mi chule be jar bat ka kemen ba ki i kita ki kam ta kadau ki shim ya karai ba phila tre baro san rusnem balai pin i lambat la si kelawan ta khubor ba nan mele shu si kelawan ta kejumut perkhat jongaru bangan mele shu lada dangdon ki kandidat ki bakwa kila apply lani lada don kata ka jik atatin naki nong kersan jungi ngakloy ban hiam no naka taka jingpan tiket jonga namar kani kamdei kanong kenti ki jonga kani kamdei ke syuki jo kayeng kesem jungi ngimde ban ong ba MLE nani MDC nang ni ngai bakik pai ba pat ki kwa ngamla bat kentai ki dangdon ke jing shania hanga ngamla ban kentai kemen bagi dangdon ke jingshania ya dang i ki kam ki babha ka bangale bat ki sashim ta karai ke ba baro hi imdon tang iwei ban kan atatien ndai ki la kemen ban ba ngala tre banyale bat ngala shim karai banganyale ngam dan por ban kan ben yeno ndai ka kamlam jonga ka dei ban tre ka kam ban tre hop bat bandum dokti no ke kiwei ki parti ki la ban le la ka kam ka babha ka jongki ya kata ngam tip bat ngam don por hi namal ba ngan pek ya ka kam kala jong ngan pek kam ki we ne kan ben ba hakani kesnam ko baganya le biang lu ki ba kin sa ai ka jingkersan ko pura bat ngak pat hi ki ba lu wat cha elam bakla wat cha ba ki we ki kin tien ki am saya kin pin ngen no yaki bat pimi isu ya ka jing bha ba ka sarkar kala le ba pimi isu jing bha ba ka parti kala le hanga simet ngam don da wat laki om belai pimele na koi ke parti
ngong balai ngan yele nak wei parti ba ka parti NPP ngai i ki kam ba bha ngam dan daw bangan mi nak ni ka parti ban ngam i ta ki kam ki bas niu ba kale ya si ki dang ki ki la ban i ndai hanga ngam i ngai ndai ngai i bun ki kam ki ba bha ha ka jing yalam ya ka state ne jalam su ni ong bangi la lut ngi biang lut ngi bet lut ngi la ngi trim ndai ne dia khen pai ka performance ngi la perform ba tadi ke state na ke district council tadi ha constituency jo ngaro nilai perform ba kum MDC ni ngala perform ba ba kit bo kerbiang ke constituency jo nga ba ben pa biang sa sisin ya ke jing sungu ba ki don ke jing shania ba pura nga ba ngan tre sitom ban poi biang sa ka thong ba ngan tre sitom ban pe ya ke jing dan kam jo constituency ba namta ri ba jai